phi baroh kiba peit ïa ka Good News TV, sa shisien pat na ka liang ka jong ngi, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program. Ha kane ka miet, shaba ngin ïohsngew ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, ban saw hapdeng ka jong ngi da i Reverend Leslie Jana, ngin ïohsngew sha ka jingrwai kaba kyrpang ban ai da i Ronald Kharbuki bad ki paralok ki jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga wan ha kjat jong ka diengphna kum u nongpop uba swai. Trai, to shim ïa nga uba jon, dohnud jong nga pynthymmai. Nga wan ha kjat jong ka diengphna kum u nongpop uba swai. Trai, to shim ïa nga uba jon, dohnud jong nga pynthymmai. Nga long nongpop uba sakma, ynda sha ngi nga wan. Ha jingpynshoi ka pop nga, mynta pat to pynlong dohnud thymmai. Trai, to shim ïa nga u nongpop ha jingkordit pop ba ban khia. Trai, ïarap mynta nga khuslai. Ïa nga Trai pynlong thymmai. Da ka snam la tuid ha diengphna, to pynkhuid ki pop jong nga, jong nga. Ha ki kjat jong me Trai nga dem. Trai, to map ki pop jong nga. Ka diengphna ba la shah U Jisu ka pyllait ïa phi ïa nga. To ngin phai noh tang sha U Jisu. Aiti ha kjat ka diengphna. To lok, to ngin phai sha U Jisu. Ki pop jong ngi un ïoh map eh. Ha kjat jong ka diengphna. Jingsuk ha u pynshisha. Diengphna ba la sah ha u Kalbari, ba la sah namar jong ngi, jong ngi. Snam la mih ka sait pop jong ngi. Ka sait pop jong nga jong phi. Ka diengphna ba la shah U Jisu ka pyllait ïa phi ïa nga. To ngin phai noh tang sha U Jisu. Aiti ha kjat ka diengphna, ka diengphna. Ki para bangeit ba ïeit, ha kaba sdang eh nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei kiba peit ïa kane ka channel kaba ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi ka la buh. Bad lyngba jong ka kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi kiba peit bad kiba ju jngoh ïa ka barabor. U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei na ka bynta kane ka khubor kaba ngin ïohsngew ha kane ka por. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka phang kaba nga kwah ïa kaba ngin ïa peit, ngin ïa khmih, lane ngin ïa phylliew jingmut, ka dei kawei na ki phang kaba ngi la ju ïohsngew bad kaba ngi la tip bha shaphang jong ka. Bad kata ka long ka jingai sha ka kam ka jong U Blei. Bad ha kaba ïadei bad kane, nga kwah ban kren ha kaba ïadei bad kawei na kaba 10. Ka jingai sha kawei na kaba 10, ïa kaba ngi lah ban shem na ka kitab ka jong Malakhi, 3 ka lynnong, ka dkhot kaba 10 haduh kaba 12. Ngan pule tang ïa katei ka dkhot kaba 10, kaba ong kumne: Wallam ïa kaba 10 baroh sha ka ïing jingkynshew, khnang ban long ka jingbam ha ka ïing jong nga. Bad to tynjuh ïa nga, te ha kane, ong U Trai ki paid, la ngan plie ne em ïa ki jingkhang jong ka bneng ha phi, bad theh noh buk ha phi ïa ka jingkyrkhu, kat ban ym ngiam jaka shuh. U Blei un kyrkhu ïa kine ki kyntien ha kaba ngin sa ïoh ban ïakren, ban ïaphylliew jingmut lang. Ngin ïa leit ha U Blei ki jingduwai. Ngi wan ha khmat jong me ha kane ka por ngi ko Trai, ha shuwa ïa kaba ngin ïoh ïa kaban ïa peit, ïa jngoh na kane ka ktien ka jong me, kaban long ka jingïasyllok ba ngi ïoh ban ïaphylliew jingmut. Ngi duwai ha khmat jong me ba men phah, ba men ai ba une U Mynsiem Bakhuid uba ju trei ha ka jingim ka jong ngi, un trei ha kane ka por ruh. Un long laitluid hapdeng jong ngi, khnang ba kaei kaba ngi ïohsngew kan shong sah ha ka jingim ka jong ngi. Ngin lah ban pyndonkam ïa ka ha ka jingim kaba man ka sngi ruh kumjuh. Ngi duwai bad buh te ha khmat jong me. To sngew ïa kine ki jingkyrpad ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Ha shuwa ïa kaba ngin ïaid shaphrang haba ïadei bad kane, nga shu kwah ban ïathuh ïa kawei ka jingïathuhkhana. Bad kane ka jingïathuhkhana ka dei shaphang uwei u missionary uba la leit ban trei ha kawei ka shnong. Bad la ïathuh kane ka jingïathuhkhana ha kane ka rukom. La ong ba une u missionary u la leit sha kata ka shnong, bad ynda la poi ha kata ka shnong, u la leit ban wad ïing nyngkong eh ban ïoh sah, khnang ba kata ka jingtrei missionary ka jong u kan bit kan biang. La ong ba u la leit ban ïakynduh ïa u rangbah shnong. Bad ynda la ïakynduh ïa u rangbah shnong, u la ïathuh ïa ka jingthmu ka jong u, bad ba u donkam ïa ka ïing ba un sah. Kata ka shnong lyngba kata ka komiti ka jong ki, ki la ïashong kyrkieh bad kumta ki la ïarai, ki ong, ïeh, ngin ïa ai ïa une u missionary ba un sah ha kawei ka ïing kaba don shathie sha trai shnong. Bad kane ka ïing la ïathuh, kane ka jingïathuhkhana ba ka dei ka ïing kaba ki briew kim ju treh ban sah. Mano mano ba leit ban sah ha kata ka ïing, ki ban neh slem eh ka long shi taïew. Ka daw ka long ba kata ka ïing ki ong ka dei ka ïing kaba shong ksuid. Ynda haba ki la ai ïa u missionary, une u missionary u la dap da ka jingkmen, da ka jingsngewnguh ïa ka shnong, bad khamtam eh ïa U Blei uba la kyrkhu, uba la jubab ïa ka jingduwai ka jong u. U la duwai ainguh ha kata ka ïing, u la pynkhreh pynkhrum, u la lum, u la lang, u la pynkhuid bha ïa kata ka ïing ba un sah. Bad ha kata ka miet, hadien ba u la dep ki kam ki jam baroh, hashwa ba un thiah, la ong kane ka jingïathuhkhana ba u la dem ha ki jingduwai. Namar ka dei ka jingmlien ka jong u, haba u dem ban duwai shuwa ban thiah, u da pynlong da ka jingrwai, ka jingpule ka ktien ka jong U Blei, bad kumta ban duwai. Kaba phylla ka long ha kata ka miet, katba u dang rwai, namar haba u rwai u sngew shem mynsiem, u la khaprip ïa ki khmat, bad u ïohsngew pynban sa kiwei pat ki sur kiba don ha kata ka kamra. Bad kumta u la sngew kyndit, u la peit na kata kaba u rwai shem mynsiem. U ïohi pynban ba ki don ki boit ha kata ka kamra thiah ka jong u. Kita ki boit ruh ki ïa rwai lem bad u, ki ïa pyrthuh ïa u. Haba u thap kti, ki ruh ki ïa thap kti. Bad kumta u la rwai la ka rwai hangta ryngkat bad ki. Ynda haba u la pynleit ïa ka Baibl, la pule ïa ka ruh, kita ki boit ba don hangta la ong ba ki la ïa pyrthuh ïa u. Ynda haba u la duwai, kita ki boit ki la ïa pyrthuh ïa u. Bad ynda haba u la dep ban duwai, u la kren ïa ki, u ong, peit shane, nga te nga la sam thiah. Ngam tip phi shano phi ïa sah. Te hynrei sa nang ïa leit da phi la ïa mut ban leit. Kumta u la thiah jar ha kata ka miet. Ha ka sngi kaba ar, ynda ba u la dep ïa ki kam ki jam, ka jingtrei ka jong u, kajuh ha ka miet kumba u ju leh, u la sdang ïa ka jingrwai ka jong u. U la sdang ban pule ka ktien ka jong U Blei bad ban duwai. Bad kata ka miet ruh ka long kumjuh ba kita ki boit la ong, kita ki ksuid ki barit ki la wan ban ïa sop lang lem bad u. Bad hadien ba u la dep ban pynwai, u ong, shuwa ba phin sa ïa leit nga shu kwah ban pynkynmaw kumne, u ong. Lada long te imat kane ka kamra ka la khapngiah lada phi ïa wan jingïaseng kumne man ka miet ryngkat bad nga. Lada long kan bha ba ngin ïa long jingïaseng noh hapoh kamra shongkai lashai ka janmiet. Phi ïa biang? U la kylli ïa kita ki boit. Kita ki boit ki ong biang. Biang, ngin ïa long noh sha kamra shongkai. Bad kumta u la thiah, bad u la khie ka step kaba bud. Bad mar shen khie u la kynmaw ba u la ïa kut ba kita ki soitan lane kita ki ksuid lane ki boit ba ki ong, ha kaba kin sa pynlong ïa kata ka jingïaseng shibit da miet. Kumta u la pynkhreh ha kata ka sngi ïa ka pla jingainguh. U la suh bha ïa ka. Bad da la dep suh ïa ka, ynda la janmiet, hadien ba la dep bam dep dih, hashwa ba un sdang u la peit, u la shong hata hapoh kamra, kita ki boit ki la ïa wan uwei hadien uwei, uwei hadien uwei, ba la pyndap ïa kata ka kamra baroh kawei. Bad kumta u ong, to ngin ïa sdang noh. Bad la ïa rwai hangta. Ka la long ka jingïaseng kaba shitrhem, la ong kata ka jingïathuhkhana. Ynda la dep rwai la ïa pule ïa ka Baibl, la duwai. Bad nangta uta u missionary u ong, ngin ïa poi sa kawei pat ka bynta. Bad ka long ka bynta kaba kongsan. Bad kata ka long ba ngin ïoh ban lum noh ïa ki jingainguh, ba ngin ïoh ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Kita ki boit ki la ïa sngewlyngngoh, ki ong, ka jingainguh aïu kata? Kaba kumno kata? Bad ha kata ka por u la peit, u ithuh ba kim sngewthuh, u ong, peit shane, kane ka jingainguh ka mut phi ai da ka pisa. Ba u da pyni da kata ka pla jingainguh, ba u da thep, u ong, thep kumne. Bad kumta u la thep nyngkong eh lade, ba u la sdang ban lum ïa kita ki boit ruh. Kita ki boit ha kata ka por ki ïa sdang ban ïa thnum, lane ban ïa kren, ban ïa discuss para ma ki, ki ong, kaei kane? Wow, une u briew te tang ïa ka pisa beit. Peit, ngi long jingïaseng ka sien kaba lai mynta, une u la sdang ban lum pisa, une u la sdang ban khrong na ngi. Kane te kam long, ong uta uwei. Nga te ngam treh, lashai ngan ym wan shuh, bad mynta ruh ngan leit noh, ngan ïeh noh ïa kane. Bad kumta u la ïeh noh bak, ba la ong ba kita ki boit baroh ki la ïeh noh bak baroh. Kim ïatreh shuh ban ai, lane kim ïatreh shuh ban wan. Bad ki da ong, ngim wan shuh ban wan long jingïaseng bad me. Bad naduh kata ka miet, la ong kata ka jingïathuhkhana, kita ki boit kim ju wan shuh. Kata ka ïing ym ju don shuh kano kano ka jingpynthut hapoh jong ka. Kaei kaba nga kwah ban ong kane ka por, ngi lah ban ong ba ki ksuid kim tip ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Ki ksuid kim kwah ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Ki ksuid kim nang hi ruh kumno ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Te hynrei ïa ngi kiba ngeit, kiba ngi tip bha ba u la thaw bad la pynlong ïa ngi ha ka dur ka jingsyriem bad u, ba u la thaw hi da la ki jong ki kti na ka bynta jong ngi. Baroh ngi tip bha ba ngi ai ïa ka jingainguh, haba ngi ai sha ka kam ka jong U Blei, ka dei namar ka jingsngewnguh eh ka jong ngi na ka bynta ka jong u. Namar ka jingkyrkhu ka jong u, namar ka jingri, ka jingda, ka jingsumar ka jong u. Namar ki jingleh bha bad ki jingleh sbun ki jong u ïa ngi. Kam kut tang ba ngin shu mane bad shakri ïa u ha ki jingrwai, ki jingpule ka ktien ka jong u, bad ha ki jingduwai. Hynrei ban ai ruh da ka jingdon jingem ka jong ngi sha u. Ha kaba ïadei bad kane, ka dei ka bynta kaba ngin ïakren shaphang kawei na kaba 10 kumba nga la ong ha khmat. Kane ka kam kaba ngi dei ban ai sha ka kam ka jingainguh, sha ka kam ka jong U Blei, ka long ka jinghikai kaban pynkynmaw ba katno ngi la sngewnguh eh ïa u. Ka dei kawei na ka shi bynta ha ka jingshakri Blei ka jong ngi kum ki Khristan. U don uwei u pastor ba ong ha kawei ka jingïaseng ïa kine ki kyntien kiba pynsah jingkynmaw sah ïa nga. Kata ka long, u ong kumne, U Blei u jong ngi u long uba riewspah, bad baroh ka pisa ka jong u ka don ha ki pla bad ki bank account ki jong ngi. Kumta haba ngi ai sha ka kam ka jong u, ka dei ka pisa lane ka dei ka spah kaba u hi u la kyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. To hashwa ba ngin ïa ïaid shuh shuh shakhmat haba ïadei bad kane kawei na kaba 10, nga shu kwah ïa kaban wanrah katto katne ïa kaba ka Baibl ka kdew lane ka ktien ka jong U Blei ka kdew shaphang ka jingai. Exodus 25, ka dkhot kaba 2, ba U Blei u buh hi ïa ka hukum ba dei ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Hangne U Blei u hukum ba u briew u dei ban ai da ka dohnud. 1 Chronicle 29 ka lynnong, ka dkhot kaba 11 haduh ba 13. Haba ïadei bad kane pat, u ong kumne, kiei kiei baroh kiba don ha khyndew ne ha bneng ruh, ka bor, ka burom, ka jinglah, ka jinglong syiem, ka dei ka jong U Trai. Kumta kine kiei kiei baroh ka dei ïa ngi ba ngin ai pat sha U Trai. Nangta de, ha ka riti pynïaid balang jong ka balang Presbyterian ha ri India, ka kdew ïa ki khun ka balang shaphang ka jingai sha ka kam U Blei. Ha ka bynta jong ka jingphla ka jingngeit kaba don ha kane ka riti pynïaid balang ka balang Presbyterian ha ri India, ha ka sien shon pynthymmai kaba hynñiew, kata ha u snem 2004, ka bynta ba nyngkong, ka jingphla ka jingngeit, article 9, ha ka sla kaba 5, la kdew shai ba kawei na ki kamram jong ki bangeit ka long ban ai da kaba sngewnguh katkum ba U Blei u la kyrkhu ïa ki. Ha ka lynnong kaba 4 jong ka riti pynïaid balang ka kdew biang ba la khmih lynti baroh ki dkhot jong ka balang ba kin ai ïa ki jingainguh. Ka lynnong kaba saw, ka kam pisa tyngka bad ki jingdon jingem, ka sla kaba 22. Ki khun ka balang ki ai ruh ïa ka jingkular myn haba la pdiang ïa ki sha ka jinglong riewdkhot ba pura jong ka balang. Bad kane ka jingpynkular kaba ong kumne: Phi kular ban ai kylluid sha ka kam U Blei da ki jingainguh? U Blei u jong ngi u dawa ïa kaba 10. Kawei na kaba 10 ka dei kawei na ki jingai sha ka kam ka jong U Blei, kaba ngin sa ïakren ïa ka ha kane ka por, kaba nga da kwah ban wanrah ïa kane. Ym dei kumno ban ai lane balei hap ai, hynrei kaba nga kwah ban wanlam ïa kane ka bynta ka dei, lada ngi wallam ïa kawei na kaba 10, kiei ki jingkyrkhu kiba U Blei un ai ha ngi. To ngin ïaid shuh. Deuteronomi 14 ka lynnong ka dkhot ba 23. Kawei na kaba 10 kaba U Blei u buh ka long ka jinghikai ban kynmaw ban ai kaba nyngkong bad kaba bha tam sha U Blei. Kata ka long na ki jingmih baroh. U Blei u kwah ba baroh u Israel haba u ïoh ïa ka jingmih, la ka long na ka waiñ, ne na ka umphniang, lane na ki jingthung jingtep, lane na ki jingri jingdup baroh, u dei ban wallam ïa kawei na kaba 10 nyngkong nyngshap. U Blei u pynkut ha kane ka dkhot da kaba u kwah ban hikai, da kaba ai ïa kawei na kaba 10 ka long ban nang ban sheptieng bad ban shaniah ha U Trai. Exodus 13 ka lynnong ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar, ka English Standard Version, ha ka kdew ba hangne U Blei haba u pan ïa kiei kiei kiba nyngkong, ka kynthup ruh ïa ki khun nyngkong jong ngi. Ha kane ka kitab Malakhi 3 ka lynnong ka dkhot kaba 10, kaba nga la pule hynne, ha kaba ïadei bad kane, U Blei u da buh dor ïa ngi ba ngi dei ban ai bad wallam ïa kaba 10 baroh sha ka ïing jingkynshew. Kawei na kaba 10 ka dei ka jingbam ha ka ïing U Trai, ha ki bynta kiba ha khmat U Trai. U la ong ba lada ngim ai ïa kawei na kaba 10, ngi la lute ïa u. U Trai u la kam ruh ba kawei na kaba 10 ka dei ka jong u. Lukas 11 ka lynnong ka dkhot kaba 42, U Jisu u hikai ban ai ïa kawei na kaba 10 wat na i barit eh ruh, lane ban ai beit ïa kawei na kaba 10 na ka jingïoh jong ngi, la ka rit ne ka khraw. Ngin ïa poi bad ngin ïa peit mynta kiei kita ki jingkyrkhu, kumba nga la ong ha khmat, kaba ngi lah ban ïoh lada ngi wallam ïa kawei na kaba 10. Ha kane ka kitab ka jong Malakhi, 3 ka lynnong ka dkhot naduh kaba 10 haduh kaba 12, ka ïathuh ïa ngi ïa ki hynñiew tylli ki jingkyrkhu kiba U Blei un ai lada ngi wallam ïa kawei na kaba 10 sha ka ïing jingkynshew ka jong u. Bad ïa kane kumba nga ong, u da buh dor, u da kwah bad u da thrang dik dik ba kita kiba ngeit ki jong u kin leh bad kin bud ïa ka. Kaba sngewtynnat, la ong ba ka ktien ka jong U Blei ba dei tang ha kane ka bynta kaba U Blei u jong ngi u da kop, lane u da ong, to tynjuh ïa nga te ha kane. Ka u mut, lada phi mut, to pynshisha ïa kane lada phi kwah, haba nga ong bad nga kren ïa kane, ong Trai U Blei u jong ngi. U ong to tynjuh ïa kane. Phin sa ïohi bad phin sa shem ïa ka. Lada ngi wallam ïa kawei na kaba 10, ka jingkyrkhu kaba nyngkong eh, kaba ngi lah ban ïohi, kaba U Blei u la kular na ka bynta jong ngi ka long kaba nyngkong. U ong kumne: Un plie ne em? La ngan plie ne em ïa ka jingkhang jong ka bneng ha phi? Kata dei kaba nyngkong eh. Lada ngi wallam ïa kawei na kaba 10, u ong la ngan plie ne em ïa ka jingkhang ka bneng ha ngi? Une U Blei u jong ngi u long uta U Blei u bym ñiew ïa ka jingbymlah ka jong ngi. Ha ka Salm kaba 78, 23 ka dkhot haduh kaba 32, kaba hangne u la ïathuh u ong ba ki khun Israel ka don ka por ba kim shym la ngeit ha u. Ka don ka por ba ki la lyndet na u. Pynban u ong u plie ïa ka jingkhang bneng ban kyrkhu ïa ki. U plie ïa ka jingkhang bneng ban kyrkhu ïa ki. Katno tam lada ngi long kiba kohnguh ïa ka jingdawa ka jong u ban wallam ïa kata kawei na kaba 10 sha ka ïing jingkynshew ka jong u. U ong kaba nyngkong eh kaba ngan kyrkhu lada phi leh kumta, ngan plie ïa ka jingkhang bneng. Kaba mut ngan shah shkor ïa ki jingduwai, ngan shah shkor ïa ki jingkyrpad ki jong phi. Ngan ïohsngew ïa phi haba phi khot bad phi wad ïa nga. Ngi ki briew bun bun sien ngi ju wad bha ïa ki jingshah shkor jong ki briew. Lada ngi long ki khun, ngi ju kwah bha ba ki kmie ki kpa ki jong ngi kin shah shkor ïa ngi, kin ïohsngew ïa ngi, kin jubab ïa ka jingpan bad ka jingkyrpad ka jong ngi. Bad kine ki kmie ki kpa ki jong ngi ruh, haba ki ai sha ngi, ym dei ba ki ai tang ba ngi kohnguh. Lada ngi ïa don na pdeng shipara ba don uwei lane arngut lane laingut lane sawngut lah ban ong ki bym kohnguh, ïa kita ruh ki kmie ki kpa jong ngi ki pyndap pynbiang. Ki ïohsngew ïa ki, ki kyrkhu, ki long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi. Mutdur katno tam une U Blei u jong ngi. Bad ha kaba ïadei bad kane kumba nga ong ïa phi, u ong to tynjuh te ha kane. Ba lada phi wallam, ngan plie ïa ki jingkhang bneng na bynta jong phi. Ngan ïohsngew ïa phi. Ngan shah shkor ïa phi. Lada ngi kwah ba U Blei un sngap, un sngew ïa ngi, to ngin pyndep ïa kane kawei ka bynta kaba U Blei u kwah ïa ngi ban wallam ïa kawei na kaba 10 sha ka ïing jingkynshew jong u. Kaba ar, kaba u kular ba lada ngi wallam ïa kawei na kaba 10 u ong, bad ngan theh noh buk ha phi ïa ki jingkyrkhu. Ngan theh noh buk ha phi ïa ki jingkyrkhu. Lada ngi wallam ïa kawei na kaba 10, ka mut une U Trai U Blei jong ngi uba la pynlang, uba la tyngkai ïa kata ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi, u tang shu ïohsngew lane u tang shu ïohi lane u tang shu lap ba ngi la wallam ïa kawei na kaba 10 sha u. Ka jingkyrkhu kaba la buh na ka bynta jong ngi un pynhap sbok, un ai hapoh jong ngi. Bad haba nga sngap ïa kane ka bynta ba u ong ngan theh noh buk, nga sngew ban ong ba kata ka jingkyrkhu kaba u theh, nga mutdur ba haduh katno kata ka jingheh ka jong ka, haduh katno ka jingïar jong kata ka jingkyrkhu, haduh katno ka jingkhia bad ka jingshongdor jong kata ka jingkyrkhu, haba u ong ngan theh noh buk ha phi. Nga ju pyrkhat bha ïa kata ka jingkyrkhu ba un theh noh buk. Sngew kumba un ym ïeh khyndiat ruh, lane un ym tyngkai, lane un ym ong ngan sa ai pat ha kawei ka sien. Em, haba ngi wallam ïa kata kawei de kaba 10, ka mut sngew kumba un ai noh shisien ai ïa kaei kaba u la buh na ka bynta ka jong ngi. Ki para ba ïeit, bun bun sien ngi ju kwah ïa ka jingkyrkhu na U Blei kaba bun. Lah ban ong kaba kham bun hi, haba ngi leit sha U Blei, ka dei beit ba ngi kwah ïa ka jingkyrkhu kaban hap na u bok. Ïa. I don iwei i jingïathuhkhana shaphang uwei u khynnah uba la bud sha dukan bad la u jong u kpa. Te la poi ha dukan, uta u trai dukan u itynnad kumno re uta u khynnah. Bad u ong, "Baba, phi shait bam mynmiet?" u kylli uta u trai dukan. Ong uta u khynnah, u ong, "Hooid, nga shait bam." "Lada phi bam te shim to uwei nangto, plied hi to bilor, sa shim." Uta u khynnah u ong, "Em mama, shu ai phi." Bad u da pdiang ïa kita ki kti, baroh ar kti. U da pdiang. U da pdiang beit baroh ar kti. U ong, "Ai hi se mama." Uta u trai dukan u ong, "Shim hi se baba, ym lei lei da phi shim hi ruh." "Em mama, nga kwah phin ai ma phi." Bad kumta uta u trai dukan um banse ban shim ïa u bilor, bad ban kham ïa uta u mynmiet shi kham, bad ban ai ïa i kti iba rit jong u ba u la pdiang baroh ar kti. Bad da dep nangta, u la ong, "Khublei shibun mama," bad ki la wan phai noh sha ïing. Te la poi ha ïing, une u kpa u ong, "Khun," u ong, "nga itynnad ïa phi ba phi khlem shim hi ïa uto u mynmiet haba u trai jong ka dukan u phah shim ruh. Nga itynnad kato ka jinglong." Ong uta u khynnah, u ong, "Peit shane papa, phi tip balei ngam treh ban shim hi?" Ong u kpa, "Em, ngam tip." "Phi tip balei nga pdiang beit baroh ar kti?" Ong, "Em, ngam tip." Ka daw ka long kumne. "Phi tip papa, lada nga shim hi ïa uto u mynmiet mynne na uto u bilor uba uto u mama trai dukan u buh, lada nga shim hi ngan hap shim tang iwei. Hynrei lada nga pdiang da ki kti baroh ar tylli, nga tip ba un ai shibun. Ka dei na kata ka daw, ka papa, ba nga suk bad nga kham sngewtynnad ban shu pdiang, khnang ba un ai shibun." Ka long ka jingpynkynmaw ïa ngi ruh ba lada ngi khmih lynti na u, khmih lynti khlem da shim hi. Bad ïa kaei kaba u la mut ban ai, un theh noh bok hapoh jong ngi. Kaba lai, ka jingkyrkhu kaba ngi lah ban ïoh na kawei na kaba 10, kaba ngi lah ban ïoh, kata ka long, u ong, "Katban ym ngiam jaka shuh." Kata ka jingkyrkhu kaba u un kyrkhu ka long katban ym ngiam jaka shuh. U nongrwai shem mynsiem ha ka Jingrwai kaba 517 u ong, "Ñiew jingkyrkhu bad jer ïa ki baroh." Nga mutdur haba ïa poi ha ine i bynta, nga sngew kumban ong ba lada ngi la wallam ïa kawei na kaba 10, ban ñiew ka la long kaba eh. Namar ym ngiam jaka shuh. Ïa kata ka jaka ki thiar buh, lane kita ki jaka ba ngi la buh, ngi la pynap ban buh ïa ki jingkyrkhu, kim ngiam shuh. La shlei. Te ym lah shuh ban ñiew. Bad haba nga kren, haba nga ong ïa kaba ïadei bad kane ka bynta, teng teng ngi ju mutdur ba ka jingkyrkhu na U Blei kan dei beit tang ka spah, ka phew. Nga kwah ban pynkynmaw hangne ka long ba ka jingkyrkhu kaba lada ngi wallam ïa kawei na kaba 10, kam dei tang ïa ka spah. Kam dei tang ïa ka jingïoh jingkot ka jong ngi. Kam dei tang ïa ka kamai ka kajih ka jong ngi. Hynrei ka dei ïa baroh ki bynta ha ka jingim ka jong ngi. La ka long ha ki kam ki jam, la ka long ha ka ïoh ka kot, lane la ka long ha ka nang ka stad, lane la ka long ha ka jingkoit ka jingkhiah, lane ha kaba kumno kumno ruh, met bad mynsiem. Ngin ïoh, lada ngi wallam ïa kawei na kaba 10 sha u, ngin ïoh ïa kita ki jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi katban ym ngiam jaka shuh. Kaba saw, ka jingkyrkhu kaba u kular lada ngi wallam ïa kawei na kaba 10, u ong ha ka dkhot kaba 11 kane pat, Bad ngan sneng ïa u nongbymduh na ka bynta jong phi. Ngan sneng ïa u nongbymduh na ka bynta jong phi. U ong ngan sneng. Lada ngi wallam ïa kawei na kaba 10, u ong ngan sneng ïa uto u nongbymduh. Une U Blei u jong ngi, lada ngi wallam ïa kawei na kaba 10, kumba u la kop, lane kumba u la ong to tynjuh ïa kane te, ka un leh kumta. Ba un sneng ïa uta uba mut ban bymduh ïa kiei kiei kiba dei ki jong ngi. U Soitan un ym sngewbha lane un ym kmen lada u tip ba u lap ïa ngi ki bangeit ki jong u. Ngi bit ngi biang. La ka long ha ka met ka jong ngi, bad khamtam eh ha ka jinglong jingim ba kynja mynsiem. Un ym kmen ba ngi ngi ïa shait ngi ïa khlaiñ. Un ym kmen ba ngi ngi ïa riewspah. Un ym kmen ïa ngi ba ngi long kiba riewblei. Un ym kmen ïa ngi ba ngi long kiba ïaid katkum ka mon ka jong u. Kumta un pyrshang ban bymduh ïa ngi. U lah ban leh da kano kano ka lad ban bymduh lane ban pynkhyllem ïa kata ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Hynrei lada ngi wallam ïa kawei na kaba 10, une U Trai ba U Blei u jong ngi ba la kular, u ong ngan ym kylla, nga dei u bym ju kylla. Nga long, naba nga nga long u bym ju kylla. Kumba u la kular, kumta kan long ïa ngi. Ba ïa uta uba shun na ka bynta jong ngi, un ym shah da lei lei ruh em. Ngi ïohi ha ka kitab ka jong u Job, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 6, kaba u la ong lypa lane u la buh kyndon lypa ïa u Soitan. Uba ha ka jingshisha U Blei u ong me lah ban shim, me lah ban leh katba mon ïa u Job, uba long shakri u jong nga. Tangba tang kawei u buh, u ong, mem bit ban ktah ïa ka jingim ka jong u. Mem bit ban ktah ïa ka jingim ka jong u. Ïa ki briew ki jong u hi, kiba pynsngewbha ïa u hi, un ym shah da lei lei ruh em ba kin bymduh ïa ka jingim ka jong ki. Nga sngewtynnat ban kynmaw ba kumno kito ki samla ha ka kitab ka jong u Daniel, ha ka lynnong kaba 3, ba haba ki ïaid ha ka lawar ding kaba u Syiem Nebukhadnesar u la thep, u la pynshitom ïa ki, pynban kata ka ding kam shym la bymduh ïa ki. Kata ka ding kam shym la bymduh ïa ki. La ïohi pynban ba haba ki ïaid la thep hangta hapoh lai ngut, pynban don saw ngut. Namar u don U Trai ba U Blei u bym shah ba kata ka ding kan bymduh ïa ki. Ha kane kajuh hi ka kitab ka jong u Daniel, ka lynnong kaba 6, ngi ïohi kumno ba U Blei u pynkbum ïa ka shyntur ka jong u sing haba la thep ïa u Daniel hangta hapoh krem jong ki sing. Um shym la nud, lane um shym la ktah, lane um shym la ang tang khyndiat ruh. Nga mutdur wat tang ban sma ïa u Daniel ruh u lah ban ym sma. Namar ba une U Blei u la sneng lypa ïa u ba um bit ban leh kumta. Lada ngi wallam ïa kawei na kaba 10, ngin mad ïa ki jingkyrkhu ba ki bor jong bymman, lane ki bor jong kane ka pyrthei, lane ka jinglong tlot ka jong ngi, lane ka jinglong bym bit bym biang ka jong ngi, U Trai un ai bor ïa ngi. U Trai un long lem bad ngi ba kita kiei kiei baroh kiba sniew kin ym lah ban bymduh ïa ngi. Ka jingkyrkhu kaba san kaba ngi lah ban ïohi nangne ka long, u ong kumne: Lymne u dieng waiñ jong phi ha ka lyngkha un ym pynhap ïa la u soh ha bym pat biang ka aïom. Mutdur sa kata kawei ka jingkyrkhu. Lada phi wallam ïa kawei na kaba 10, sa peit bad sa tynjuh, sa khmih ïa kane kawei kaba nga ngan leh na ka bynta jong phi. Ba kita ki jingthung jingtep ki jong phi, lane uta u dieng waiñ, lane nga lah ban ong Kano kano ka jingtrei jingktah, ka khaïi ka pateng kaba phi phin leh, U Blei u ong kan ym sep ei. Lane kan ym pait lieng shiteng. Lane kan ym don ka jingduhnong ba kata ka kam kaba phi phi la leh, kaba phi phi la trei, kaba phi phi la sdang, ba kan kut noh tang mar shiteng. Em, u ong ngan sumar ma nga. Ngan sumar ma nga baroh. Nga ngeit ba ïa ki kam ki jam ki jong ngi, lane ïa ki jingpule puthi ki jong ngi, lane ïa ka koit ka khiah ka jong ngi, lane ïa ki jingthung jingtep ki jong ngi, lane ïa ka kper ka phrah ka jong ngi, ngim nym kwah lane ngim nym sngewbha ba kin long kiban duh noh shiteng por, lane kiban shah tuh, lane shah rong ha ki nongtuh. Kaba sngewtynnat ka long ba lyngba jong kane, la u ong, lada ngi wallam ïa kawei kaba 10, u ong ngan sa sumar ma nga, ngan sa sumar ma nga, ngan peit, ngan jngoh ma nga. Ngi kynmaw u nongrwai Salm ha ka Salm kaba 121, u ong, nga khmih ïa ki khmat sha ki lum, nangno ka jingïarap jong nga kan wan? Ka jingïarap jong nga, u ong, u jubab hi, ka wan na U Trai, uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Une u long uta u bym ju ïohthiah bad u bym ju samthiah. Une U Trai uba ong ngan sumar. Ba u la ong ruh ba un sumar ïa ngi na ka sngi mynsngi, na u bnai mynmiet. Un sumar ruh ïa ka jingrung ka jong ngi shapoh, lane ïa ka jingmih jong ngi shabar. U la kular, ba kata ka jingkular kaba pynkut ha ka Salm kaba 121, u ong, ym dei tang mynta, hynrei shaduh kiba bymjukut. Ba lada ngi wallam ïa kawei kaba 10 lei lei, ïa kaba u ong to tynjuh, ngin sa khmih bad ngin sa peit da lade ïa kata ka jingkyrkhu kaba un kyrkhu ha ka jingim jong ngi. Ka jingkyrkhu kaba hynriew, kaba u ong lada phi wallam ïa kawei na kaba 10, u ong ka long kumne. Ka dei ha kane ka dkhot kaba 12. Bad ki jaitbynriew baroh kin khot ïa phi kiba suk. Lada ngi wallam ïa kawei na kaba 10, ka mut ngin long ka jaitbynriew kaba suk. Ka jaitbynriew Israel ka dei kawei na ki jaitbynriew kiba kyrpang, kiba U Blei u la jied, ba u la khot ba kin long ki briew ki jong u. Bad ngi shem ruh ha ka ktien ka jong U Blei ba ki khun Israel, haba ki don sha ka liang ka jong u, da lei lei ruh em kin ym mad ïa ki jingeh ha ka jingim jong ki. Da lei lei ruh em kin ym dei ban ïakynduh ïa ki jingeh ha ka jingïaid lynti ka jong ki. Bad ka long ka jaitbynriew, ngi lah ban ong ka jaitbynriew kaba suk. Wat haduh kat mynta ruh ngi ju ïa pyrkhat kumta hi ba ki Israel trai ki long ki jaitbynriew kiba suk. Kum ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi ruh, ngi ju sngew sarong bha ïa lade ba ngi long ka jaitbynriew kaba suk, ngi ju ong ïa lade. Ha kita ki por, khamtam ngi ju sngew sarong ïa kata ka sotti juk ka jong ngi mynshuwa. Ba ngi ong ngi ruh ngi dei ki jaitbynriew tip briew tip Blei. Ngi dei ki jaitbynriew kaba suk. Bad kane ka jingmad ka jong ka jingsuk ha ka jaitbynriew, kaba une U Trai ba U Blei u jong ngi, haba u kren ïa kine, haba u tynjuh ïa kine ha ki khun Israel, lehse ka long ba u i kumba kine ki briew ki la lam duna ka jingwallam ïa kawei na kaba 10. Bad kaba nga kwah ban wanrah pat na ka bynta ka jong ngi, kaba ïa mynta hi ngi i ba ngi ruh kum ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, ngi don hapdeng kaba ngim nud ban ong ba ngi long ka jaitbynriew kaba suk mynta. Ngim nud ban ong ba ngi don hapdeng jong ka jingsuk. Kat shaba ngi phai, kat shaba ngi peit, ngi i ki kynrum ki kynram. Ngi kynnoh ïa une, ngi kynnoh ïa utai. Bad ngim sngewhun ha kiba bun bun ki liang ha ka jingim ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Lehse ka lah ban long ba ngi la leh klet ïa kawei na kaba 10. Lehse ka long ba ngi la ïatuh lane la ïalute na kata kawei na kaba 10 kaba une U Trai ba U Blei jong ngi u kwah na ngi. To ngin ïa pyrkhat hi da lade, lane to ngin ïa puson hi, lane to ngin ïa buh jingkylli hi ïa lade shimet shimet. Nga la ai hok ne em ïa kata kawei na kaba 10 kaba u dawa na nga? Nga la ai hok ne em, ngi la wanrah ne em ïa ka, ba ngi la leh ne em kumba u kwah? Ïa ka jingsuk da lei lei ruh em ngin ym lah ban wad da kawei wei ka lynti. Ka pyrthei baroh hi lah ban ong ka wad ïa ka jingsuk. Bad haba ngi wad ïa ka jingsuk, ngi pyrshang da ka jingtrei shitom, ngi pyrshang da kaba ngi leh ïa kino kino ki kam khnang ban ïoh ïa kata ka jingsuk. Ki shnong ki thaw, ki ri kiba pher bapher jong ka pyrthei, ki pyrshang ban pynkhlaiñ ïa ka kam shipai lane ïa ki kam tiar thma ki jong ki. Ki pyrshang da kiba bun ki lad khnang ba kin ïoh, ba ki ong ba lada ngi la biang lut nangta, ka mut ngi lah ban long ka jaitbynriew kaba suk. Pynban em, kam lah ban long kumta. Kam long kumta. Kaba suk eh, kaba kane ka ktien ka jong U Blei ka wan, ka ïathuh ïa ngi ka ong, shu wallam ïa kawei na kaba 10. Bad phin long kata ka jaitbynriew. Ym dei tang ba ngi kam, ba ngi ong ba ngi long kiba suk. Ka pyrthei ruh kan ïohi ïa ngi ba ngi long ka jaitbynriew kaba suk. Ka jingkyrkhu kaba hynñiew bad kaba khatduh, kaba ngi lah ban ïohi, kaba ngi lah ban shem na kane kaba ngi wallam ïa kawei na kaba 10, ka long, u ong, naba phin long ka ri kaba sngewbha, ong U Trai. Kata dei jingkyrkhu kaba khatduh eh, kaba U Blei u ong lada phi wallam ïa kawei na kaba 10, u ong, phin long ka ri kaba nga sngewbha. Kata dei kawei na kaba ngi sngewbang eh. Ki kmie ki kpa ki kham sngewtynnat bad kham shaniah ïa ki khun kiba pynsngewbha ïa ki. Ki kham ai ruh lane lah ban ong ki kham bynta ruh lane ki kham shaniah ïa kiei kiei baroh ruh ha kita ki khun kiba pynsngewbha ïa ki. Da lei lei ruh em, lada don na pdeng ki khun ki bym ju pynsngewbha ïa ki, ki duh jingkyrmen bad kin ym shaniah ha ki lano lano ruh. Bad ki kmie ki kpa ruh ka ju long ba ki kham sngewbha ïa kita ki khun kiba ai ïa ka kti kamon, ka kti kadiang jong ki. Ban ïarap la ka long ha ki kam ki jam, lane ban long ha ka ïoh ka kot, lane ha ka spah ka phew, lane ha kaba kumno kumno ruh. Lada ki long kiba ai ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong ki, ka jingïatreilang bad ki kmie ki kpa, kata ka ju pynsngewbha ïa ki kmie ki kpa. Ka mut ban ong ba ki kmie ki kpa ki kwah pisa na ki khun. Lada ki wanrah ruh kata kam lei lei, nga ju shem ba i mei i pa, ngam pat ju sngew kawei ka sien ruh ban ong em, me dei ban wanrah pisa ïa nga em, lane me dei ban wanrah spah wanrah phew ïa nga em, ngam pat ju kham ïohsngew ïa kaba kum kata. Hynrei haba ki lap bad ki shem ïa ngi ba ngi ïa don bynta kiba bun ban ïatreilang bad ki, kata ka pynsngewbha ïa ki. Namar ki ïohi ïa ngi ba ngi long ki khun kiba don ïa ka jingkitkhlieh. Une U Blei jong ngi ruh, haba u ong wallam ïa kawei na kaba 10, lada na pdeng jong kita kiba ïohsngew lane kita kiba ngeit ki wallam ïa kawei na kaba 10, u sngewbha haduh katta katta. U ïohi ba kine ki briew ki don ïa ka jingkitkhlieh bad ki ïohsngew ïa ka jingdawa ka jong u. Bad kata kan pynlong ïa u ba un sngewbha. Bad haba U Blei u sngewbha, to tip ïa kane ba ngi long ka jaitbynriew kaba U Blei un pyndonkam na ka bynta ka gospel ka jong u. U Blei un pyndonkam namar ba u sngewbha ïa ngi, un pyndonkam ba ngin long ki sakhi sha ka pyrthei. Un pyndonkam ïa ngi ba ngin lah ban ïalap da kata ka jinglong ka jong ngi, ba ka pyrthei baroh kan ïohi ïa ka dur ba bhabriew ka jong u lyngba jong ngi. Kata dei ka jingkyrkhu kaba ñiew bad kaba khatduh na kane ka bynta. Ïa kawei na kaba 10 kaba u u kyrpad na ngi, kaba u u dawa na ngi. Ka gospel kaba katkum ka jong u Lukas, 6 ka lynnong, ka dkhot kaba 38, ka ïathuh: To ai te yn sa ai ha phi ruh. Ngin ïoh kylliang ïa ka jingkyrkhu katkum ka jingthew kaba ngi hi ngi thew. Lada ngi ai sha u, u ruh un ai ïa ngi. Khatduh ïa wai. To ngin ïa shim ka kabu ban ai ïa kawei na kaba 10, namar ka long ka jingpyrshang ban hikai, ban pynpaw ïa ka jingngeit, ïa ka jingïeit kaba ngi ngi don ha u. U Abraham, u Jakob, ki la leh ïa kane ban pynpaw ïa ka jingngeit ka jong ki ha U Blei. Da kaba ki kular ban ai ïa kawei na kaba 10 sha U Blei. Ngi lah ban shem Genesis 14 ka lynnong, ka dkhot ba 18 haduh 24. Ka shithi sha ki Hebru 7 ka lynnong, ka dkhot ba nyngkong bad ba 2. Genesis 28 ka dkhot kaba 22. U Jisu ruh u hikai ban ym kyntait ïa ka ban ai ïa kawei na kaba 10. U Blei jong ngi u long uba ïit ïa ki khlai bad uba tynjuh ïa ki dohnud, uba ngim lah ban buhrieh ïa kaei kaei ruh na khmat jong u. Haba ngi wallam ïa ki jingainguh jong ngi, u kwah ruh ryngkat ïa ka dohnud ka jong ngi. Kata dei kawei ka bynta kaba U Blei u da kwah eh na nga bad na ngi, ba kata ka jingai ka jong ngi sha u, u kham kwah shuh shuh ïa ka dohnud ka jong ngi. U Kain bad u Abel haba ki la ai ka jingainguh thang, U Blei u la pdiang ïa ka jong u Abel bad u la kyntait pat ïa ka jong u Kain. Namar ba u Kain u wallam ha U Blei da kiba la kyntait, katba u Abel pat u la wallam ïa kiba kynsai na kiba kynsai. Bad kata ka jingwallam ka jong u ruh kaba u da wallam da ka dohnud baroh. Kaba ai sha ka kam U Blei, khamtam ïa kawei na kaba 10, kam dei lane kam mut ba ngi thied ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Hynrei ka long thik kumba ngi plied ïa ka song jingkyrkhu kaba u u la tyngkai na bynta jong ngi. U Blei un ïarap ïa ngi, U Blei un kyrkhu ïa ngi bad un ai bor ïa ngi ban pyrshang ban ai sha ka kam ka jong u da ka jingïoh jingkoit ka jong ngi, ban ai sha ka kam ka jong u da ka jingim ka jong ngi, ban ai sha u ïa kawei na kaba 10, bad ban tynjuh lane ban khmih lynti ba U Blei u jong ngi un kyrkhu ïa ngi. Hangno hangno phi don, U Blei un ïarap bad U Blei un ai bor ba ngin nang lah ban ai. Lada ngi la ju ai barabor, ngin nang lah ban ai, ngin nang bteng ban ai. Ba lada ngim pat ju mlien ban ai mynno mynno ruh, sdang, tynjuh, khmih, peit, la un kyrkhu ne em, kumba u la ong ha kane ka ktien ka jong U Blei. Ba to ngin long ka jinghikai na ka bynta ka ïing ka sem, ki paralok parajor ki jong ngi, lane na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. U Blei un ïarap ïa ngi, U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ngin ïa pyndem ha ki jingduwai. Ngi wan pat ha khmat jong me ha kane ka por, ko Trai, hadien ba ngi la ïoh ïa ka ban ïa plie jingmut na kane ka ktien ka jong me, kaba ngi ïoh ban ïa kren ha kane ka phang jong ka jingai. Khamtam eh ïa kane kawei na kaba 10, katno ngi dap da ka jingkmen ba me Trai me pan na ngi, Bad me kular ban ai ruh pat ha ngi. Me pan khamtam eh ka dohnud bad ki jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Bad A Blei, ngi duwai ba men kyrkhu ïa ngi ba ngin ym shu kwah ïa kiei kiei jong kane ka doh, jong kane ka pyrthei. Hynrei haba ngi ngin leh, ko Trai, ban pyndon burom ïa me. Shim ïa ngi, kyrkhu ïa ngi, ko Trai. Kita kiba sngap bad kiba ïohsngew ruh kin ïoh bor, kin ïoh mynsiem ban ai sha ka kam ka jong me. Khamtam eh ban ai la ka jong ka jingim. To da map ruh kein, ko Trai, ïa ka jingbym bit bym biang u shakri jong me haba u ïasam ïa ka ktien ka jong me. Ka lah ban long ka ktien, ka lah ban long ka jingmut, ka lah ban long kaba kumno kumno ruh. To map bad to klet ïa ki jingtlot jong u. Bad ha ka kyrteng ka jong u Jisu ngi duwai. Amen.